Kane ka dei ka season 3 jong ka story U Khun Thep Mynsiem ka Kmie, ka bynta kaba khyndai. Hooid to, ngan call ïa ka paralok kaba ïeit jong nga. Hello Alisa, hato phi lah ne em ban ai kylliang ïa nga ïa ka pisa? Kam dei shibun. Hato phi don ne em 6 million dollar bad phi? Hello? Hello? Ka aunty jong ka Linda ka sngew shempap ïa lade. Ka Alisa ka dei ka paralok kaba ïajan tam eh bad ka. Haba ki ïa mih ban leit shano shano, ka aunty jong ka Linda ka dei kaba shu siew ïa baroh ki jingdonkam. Hynrei mynta pat ka paralok kaba ïajan tam eh ka la shet kylla ïa ka bad ka la buh noh ïa ka phone. Bad kam kwah hi ruh ban ai kylliang ïa ka ïa kata ka pisa kaba ka pan. Ka la sngew khuslai bad bun jingmut, ka la pyrshang ban call ïa kiwei ruh ki paralok jong ka. Hynrei kita baroh ki long kumjuh hi, ka la sngew duh jingkyrmen. Uta u briew uba heh bad uba ksah u la thap biang ïa ka, um sngew lah ban ap. Ki briew kiba don ïa kajuh ka jingmut ki ju ïaleit ïawan lang. Ki jait paralok aïu kiba kum kine, wat haba phi donkam ban pan kylliang ruh, tang da ki khyndiat million dollar phi khlem ïoh. To kata wat khuslai, nga don kawei ka idea. Hei, sngewbha ban tan ïa kane ka briew hapoh kali bad leit ban bret ïa ka shapoh krem. Hooid to boss. Uta u nongbud u la wan shajan bad u la mut ban thep ïa ka hapoh kali. Ka la tuid da ki ummat bad ka la dap da ka jingsheptieng. Sngewbha seh, wat nym leh kumta. Nga dang don ki briew kiba ngam pat dep ban call. Ka pyrsa jong nga ka don hangtei hajrong, u samla jong ka u long u briew uba riewspah bha. Ngan leit ban pan na ki mynta. Ka pyrsa jong phi, hato phi ong ïa ka Linda? Hato ka ïing ka sem jong ka ym dei ba la dap ram? Uta u briew uba heh u la sngew lyngngoh bad u la peit da ka jingartatien. Kumno ki briew kiba riewspah ki sah pat ha kum kane ka dong kaba dang sahdien? Ka ïing ka sem jong ka ka long kaba duk, tang ba ka don bok pat ban shem ïa u samla uba riewspah, ka aunty jong ka Linda ka la ong. Hynrei ma ka ruh ka dang don ïa ka jingsngew artatien hapoh mynsiem jong ka. Hato u briew kum ma u un don pisa tharai? Tang ba mynta ka la sngew kut lad, kam kwah ïa kine ki briew ba kin bret ïa ka shapoh krem. U samla uba riewspah, nga ïohsngew ba ka Linda ka long kaba bha briew bha. Kam long kaba eh na ka bynta jong ka ba kan ïashem bad u briew uba la biang la bit. To, ïalam ïa ngi ban ïakynduh bad ka Linda, kynmaw, lada phim lah ban ïoh ïa ka pisa na ki, ngan sa bret ïa phi shapoh krem, uta u briew uba heh u la ong biang. Kata ka briew ka la nang ïam eh, kam tip lada kin ïarap ne em ïa ka, namar ka la dep ban ong ba kan ym wan shuh ban ïuh kjat ha kata ka ïing. Nalor kata ruh ka la dep ban leh beiñ leh khoh ïa ka Linda bad ïa ka ïing ka sem jong ka dang mynta. Ka la kren beiñ ruh ïa u samla jong ka Linda. Hato ka Linda kan ïarap ïa ka? Hato u samla jong ka un ai kylliang ïa ka ïa ka pisa? Uta u briew uba heh u la ong, sangeh kato ka jingleh khyllung jong phi. Hato phi mut ban pynsep-ei kai ïa ka por jong nga? Pynkloi. Ka la kyrpad ïa u, sngewbha seh, wat nym shoh ïa nga. Phi dei hok ban ïoh ïa kane ka jingpynshitom. Ïalam mynta, pynkloi. Uta u briew uba heh um sngew lah shuh ban ap ïa ka. Ka aunty jong ka Linda ka ïam bad ka kiew artat shajrong. Haba ki la poi ha jingkhang jong ka ïing jong ka Linda, kita ki briew ki la sngew artatien shuh shuh. Phi thok ïa ngi ym dei, lada ka Linda ka don shisha ïa u samla uba riewspah, balei u shah ïa ka bad ïa ka ïing ka sem jong ka ban sah ha kane ka jaka kaba dang sahdien? Em, nga ruh kumjuh ngam sngew thikna lada u samla jong ka u dei ne em uba riewspah. Uta u briew da ka jingsngewdom u la thap biang ïa ka, ka la kyllon ha madan ha ryngkat ka jinglynñiar namar ba ka la pang. Hato phi mut ban siklai ïa nga? Tan ïa kane ka briew bad leit bret ïa ka shapoh krem, u la hukum. Sngewbha seh, wat nym leh kumta, ngan leit ban pan na ki. Lada u riewspah shisha pat yn leh kumno? Sngewbha seh, ka la kyrpad. Te phi pynslem pat ïa kaei, khie pynkloi bad tied ïa ka jingkhang, uta u briew uba heh u la ong. Ka la ïeng joit na madan, nangta ka la tied ïa ka jingkhang bad tang shiphang la plie. Ka dei ka Linda kaba plie ïa ka jingkhang da ka jingsngew artatien. Dang mynta ka la ïohsngew ïa ka sur kaba ïakren shabar jong ka jingkhang bad ka la sngew phylla kaei tip kaba la jia. Hynrei haba ka la plie ïa ka jingkhang ka la sngew kyndit. Ka dei ka aunty jong ka. Linda, sngewbha seh ban ïarap ïa nga, ka aunty jong ka ka la ïam. Ki kmie ki kpa jong ka Linda haba ki ïohsngew ïa kata ka sur, ma ki ruh ki la mih lang sha baranda. Haba ki ïohi ïa kata ka briew kaba i shem jynjar, baroh arngut ki la sngew kyndit, kaei tip kaba la jia. Ha ka por ba ka aunty jong ka Linda ka dang hiar shapoh dang mynta shiphang, kam pat lei lei. Balei pat mynta ka la long ha kane ka rukom, tang hadien kumba 10 minit ei ei. U Jack u la ïeng joit na sofa. Aunty, kaei kaba la jia ïa phi? Ka Linda ka la kylli. U kurim jong nga u la pynsyrwa lut ïa ka pisa da kaba shu khalai, bad mynta ngi hap ban siew ïa ki shibun million. Phi hap ban ïarap ïa nga, lada ngam don ïa ka pisa ki la byrngem ban leit bret ïa nga shapoh krem. Ka la ïam da ka jingsngewkthang bad ka sngew babe shaba palat. Ka jingim jong ka ka la kylla kynsan bad mynta ka la ïakynduh mawsiang. Hooid kata ka dei, lada phi don ïa ka pisa sngewbha ban ai kylliang ïa ka, lym kumta ym don por bad ngin leit ban bret ïa ka. Ka Linda ka la sngew lyngngoh. Hato phi khlem ong seh ba phin ym wan shuh ban ïuh kjat ha kane ka jaka dang mynta? U kpa jong ka Linda u la ong suki. Sngewbha seh wat nym ong kumta, baroh ki dei ki jingbakla jong nga. Ka aunty jong ka Linda ka la nang ïam eh shuh shuh. Phi don ne em ïa ka pisa? Lada phim don ngin tan noh ïa phi. Uta u briew uba heh um kwah shuh ban ïeng slem hangta. Ka aunty jong ka Linda ka la ïam bad ka la ong, Linda, sngewbha ban ïarap ïa nga. Aunty, katno phi hap ban siew ïa ki? Ka Linda ka la kylli. Haduh 8 million dollar, kam dei shibun. Uta u briew uba heh u la pynong na ka bynta jong ka aunty. Kumno? 8 million? Ka Linda ka la sngew kyndit, kumjuh ruh i mei i pa jong ka. Aunty, ngam don ïa ka pisa haduh katta, ka Linda ka la kyrngah. Aunty, ngam don ïa ka pisa haduh katta, ka Linda ka la kyrngah ban ïathuh ïa ka jingshisha. Ka sngewsih shaba palat dang mynta haba ka shah kren beiñ ha ka aunty jong ka. Wat lada ka la dep ban leh bha ïa ka aunty jong ka ha ka por ba ka dang khynnah. Ha ki por kiba la leit haba ka aunty jong ka ka ong ba kam don pisa shuh, ka Linda ka ju ai ïa ka da ki million na ka pla lajong kaba ka ju kynshew. Tang ba ka aunty jong ka ka siew kylliang da ka jingsniew ha ka jaka jong ka jingbha, ka la beh ruh ïa ka Linda. Linda, sngewbha seh ban ïarap ïa nga, nga dei i aunty jong phi, sngewbha seh. Kata ka briew ka la ïam da ka jingkhuslai jingmut. Em, nga khlem don shisha, ka Linda ka la kyrngah biang. U samla jong phi pat u don ïa ka pisa, sngewbha seh ban ong ïa u ban ai kylliang na ka bynta jong nga, hato ka long ne em? Ka aunty jong ka Linda ka la peit ïa u Jack ha kata ka por, u Jack u leh kum bym bna ei ei. Ka Linda ka la kyrngah, nangta ka aunty ka la leit sha jan jong u Jack ryngkat ki ummat. U kurim jong nga u ong ba phi long uba riewspah bha, hato phi lah ne em ban ai kylliang ïa nga ïa ka pisa? I mei i pa jong ka Linda ki la peit ïa u Jack da ka jinglyngngoh, uba riewspah bha? Shisha u riewspah haduh katno? U Jack u la kyrngah. Phi don ne em ïa ka pisa? Lada phi don, ai kylliang ïa nga, nga dei i aunty jong phi. Ka la bteng ban ïam katba ka dang kren artat. Phim dei i aunty jong nga, u Jack u la kyrngah biang katba u dang kren. Kum kane ka briew, kumno kan lah ban long ka aunty jong u? Phi dei u samla jong ka Linda, namar kata ka daw nga dei i aunty jong phi, u Jack u la kyrngah biang. Phi phim don seh, kumba nga ong, phim long u briew uba riewspah bad kam lah ban long. Hooid, uto u riewkai u la ong ïa nga ban pan kylliang na phi. U kwah ïa nga ban pan kylliang ïa ka pisa na u briew uba duk. Sangeh ïa ka jingleh mynleh jong phi, ka aunty ka la kren kum ka bieit. Aunty, phi la long palat shisha, ka Linda ka la sngewdom. Kumno ka nud ban kren ïa u Jack ha kane ka rukom? Ka aunty jong ka, namar ba ka la sngewkut lad, ka la sdang ban hylla. Phi baroh phi long ki briew kiba duk. Kaei keiñ kaba nga la leh ba nga don ïa kum kine kiba ha ïing kiba duk tasam? Wat tang 8 million ruh phim lah ban ïoh, balei phim leit sha dujok? Balei phim ïaleit ban khrong? Ka sngew babe shisha, kumno ka ngeit ïa ki kyntien jong u kurim jong ka ban ngeit ba u briew uba kum u Jack un long u briew uba riewspah. Ka dei tang 8 million, hynrei phi la long haduh katne, u Jack u la ong da kaba jai jai. Nga don ïa ka pisa, uncle, aunty, ka dei ka sien kaba nyngkong ïa nga ba ngan poi sha kane ka jaka jong phi mynta ka sngi. Nga khlem pynkhreh ei ei ki jingai sngewbha. Namar kata ka daw nga lah ban ai ïa phi tang i pocket money. U Jack u la phai sha i mei i pa jong ka Linda. Baroh arngut ki la sngew kyndit, phi dang leh mynleh, ka aunty jong ka Linda ka la hylla bad ka ïam artat. Haba ka dang khuslai bad jynjar katne, hynrei une u briew u dang kwah ban leh mynleh. Linda, ngan transfer ïa ka pisa sha account jong phi. Sngewbha ban ai pat ïa i mei i pa jong phi, u Jack u la sei ïa ka phone jong u. Bad u la transfer 8 million dollar sha ka Linda. Ka Linda ka la shu ïeng sah hajuh ha kata ka por. Ding, ka la ïoh pdiang ïa ka message ha ka phone jong ka. Haba ka la check, ka la sngew kyndit. Kita ki briew kiba heh kiba wan lang bad ka aunty jong ka Linda ki dap da ka jingartatien. Haba ki ïohi ïa ka message ha ka phone jong ka Linda, ma ki ruh ki la sngew kyndit. Hei, u la transfer shisha ïa ka pisa bad ka dei 8 million dollar. Nangta ki la ïa phai ban peit bniah ïa u Jack sa shisien biang, ki la ong ha mynsiem jong ki, ym sngewlah shisha ban ngeit. U briew uba riam simple kumne, mano ban poi pyrkhat ba u don shibun ka pisa. I mei i pa jong ka Linda ki la dap da ka jinglyngngoh haba ki la wan sha jan ban peit, bad haba ki ïohi ïa ka message ha ka phone jong ka khun jong ki, ki la sngew kyndit. U la transfer shisha ïa ka pisa. Ki khlem poi pyrkhat ba u samla jong ka Linda un long u briew uba riewspah haduh katta katta. Ka aunty jong ka Linda ka la wan pynkloi sha jan bad ka la knieh ïa ka phone jong ka Linda ban peit. Ka la sngew kyndit bad dap da ka jinglyngngoh. Ha kaba nyngkong ka la pyrkhat ba ka dei tang ka jingbakla lane ka dei ka message kaba shu thok. Hynrei u la transfer shisha ïa ka pisa. Une u briew u bym iler, hynrei u dei shisha pat uba riewspah. Ka aunty jong ka Linda ka la sngew don jingkyrmen, ka la ïam bad ka la leit sha jan jong u Jack. Te phi riewspah shisha, phi lah ne em ban ai kylliang ïa nga, sngewbha seh. Ka khlem dei shisha ban bishar ïa ka kot tang na jrong khlem da pule bniah bha shapoh. Nga don ïa ka pisa, balei ngan shu ai kylliang ïa phi? U Jack u la kylli. Namar nga dei i aunty jong phi, ka long kaba dei na ka bynta jong phi ban ai kylliang ïa nga, namar ngi dei ba ha ïing, ka la ong. O, ka dei kumta seh, mynta te phi la tip mo ïa ka jingmut ba ha ïing, te balei pat phi khlem ai kylliang ïa ka pisa sha ka Linda? U Jack u la kylli. Nga, ka aunty ka la sngap shiphang, nangta ka la jubab. Ka Linda ka don ïa u samla uba riewspah, ym donkam ïa nga ba ngan ai kylliang ïa ka. O shisha, u Jack u la phuh samrkhie kynsan. Kaei kata ka jingshisha shaphang ka jingriewspah jong nga, kan don jingïadei aïu ba ngan ai kylliang ïa phi ïa ka pisa? Hooid, ka don, namar ba phi dei uba riewspah, kam shong ha nga ba ngan ai kylliang ïa ka ïa ka pisa. Sngewbha ban sangeh noh ban kren shaphang kata. Ai pynkloi ïa nga ïa ka pisa. Nga dei i aunty jong phi. Sngewbha seh, ngan dem khohsiew ha khmat jong phi. Ka la ïam bad ka la dem khohsiew pynkloi. Hato kane ka la biang ne em ban pynhun ïa u? Ka la kylli ha lade. Haba ka kmie jong ka Linda ka la wan sha ka ban pan pisa kylliang, ka khlem ong ïa ka ban dem khohsiew. Mynta ba ka la dem khohsiew, ka la sngew skhem bad sngew shlur ba u Jack un ai shisha ïa ka ïa ka pisa, namar ba ki dei ba ha ïing, bad ruh ka dei ka aunty jong u. Em, ngam ai ïa phi ka pisa shuh, wat nym pynwit shuh ïa nga, u Jack u la kyntait. Kane ka briew ka la pynwit shisha ïa u. Uta u briew uba heh u la kren ïa u Jack da kaba don akor. Hei, phin ym ai shisha em ïa ka pisa sha ka? Balei ngan shu ai ïa ka? Ka bha ïa kane ka briew ban shu ïeh kumto ba kan sngewthuh ïa ka jingjynjar jong ka. To kata, ngan ym bun ktien shuh, nga ruh nga la ju ïohsngew la slem bha shaphang kane ka briew ba ka long kaba sniew jinglong. Nga ruh kumjuh ngan ym ai kylliang ïa ka. Kumta u la hukum ïa ki nongbud jong u ban tan ïa ka ban thep shapoh kali. U Jack u la shong, kato ka briew ka dei ban ïoh ïa ka jingsneng ba kan sngewthuh. Hynrei ka Linda bad ka kmie jong ka ki don ïa ka mynsiem sngewsynei, bad dang mynta ki la kwah ban pynsangeh ïa kita ki briew. Ka Linda ka la ong, Mei, Pa, khie leit ban shongthait noh shuwa mynta. Tang ba i aunty jong phi, ka kmie jong ka, ka bun jingmut jingpyrkhat. Ha kaba kut ka la shu sngap. Haba ki la rung ha ka kamra, ki la peit biang ïa u Jack shibun sien. Kim sngewlah ban ngeit ba ka khun jong ki ka ïashem bad u briew uba riewspah kum ma u. Ngan sa pynphai bad transfer ïa ka pisa sha phi, ngam donkam. Ka Linda ka la wan ïaid sha jan. Ka da sngewnguh shisha ïa u Jack. U la dep ban ai kylliang ïa ka 5 million dollar, bad mynta u la ai extra biang sa 8 million dollar. Kam tip shuh kumno ban leh, em phi ym donkam ban leh kumta, u Jack u la ong da ka jingphuh samrkhie. Hooid, u Jack u la ai ka pisa namar ka don ka daw. To kata, ngan ym shim tulop shuh na ka bynta 10 snem, ka Linda ka la ong suki. U Jack u la phuh samrkhie, ka Linda ka lah ban leh ïa ki kam kiba khraw, ban ïoh jingshaniah na ka, bad ruh ba kan shakri hok bad ban trei na ka bynta jong u. U la pynlut khnang ïa kane ka pisa. Yn bteng biang ïa kane ka story lashai ka sngi, wat nym klet ban like, ban share, bad ban comment. Sa thiah suk paralok baroh, khublei shibun.